Kublai barok. Te shobangin sedang aku ban kublai. Ban ai kublai. Ya kini ki kena barok ki bayar pas bah. But kamtam gini ki ba top 50, top 100 kat bikidai. Congratulations pilai le bah. But nanget ba pinang ya kius kaman but pinsan nangele ki kam krau. Haki jingim jompese, haki puli puti jompese. But nanget do ba pinsai sakri ya kajala jungi. Nangong kumta pandai ngahaban poi sekani Kawei kabentar ka babaro kim kwa ban pai tama kadigi ka bakraw ha ka bakta iya ka imlang salang bakata ka di ka jingbam la ban poi tang 4% ro mut ngidang di second division marks 4% ngim poi ha ka pass percentage ka jing pass ngalngo kumnu kala ban urlong kata ta namal baladangi pen ya ka state board jungi MBOSE kapan board thik pathik ya ka syllabus na ka NCRT tangba kamla ban pen pas gi breu kum pen pas ka NCRT kata ka jinglungo junga ta kadon ke ere ka balat hakar kompenya junga MBOSE kata nga haban ong ban ngathrai ladangi jurep bangi ti khamjaleo ngin wat ba dai ngin lab bagi don te kirukom penyat kirukom IMAX kirukom le exam kiba duna kumna new don ngilai crunch pangkani but ladang ni don hakono ka position ka education kan ka wain ki mat bangi haban pai ba bangi haban pa ban klebang ban penimbiang min shuang yong ni di education capital jongkan what is sheka kata ni hapnya compete mentang isu ya khamba tang khiniat banya ka Nagaland baka Arunachal peje ka Nagaland baka Arunachal peje history jungi baka history jongki ngila sispa tam stamenta ngila doni ka selo ki kidang mi nong ba dang menu pangidang hapan poe ka juga kedan ngako habangin pai kindian shawu nong tho uba lai min sim hai ngam chwa but I sport mo chwa tara ngalayo uni du Pule fre udu wenong tho ba pawnam ha khamtam halor ka education pedagogy of the oppressed hakani ka kon Ukraine pangata ka banking system ma jong ka education jong puli puthi but ukan tho buang bal lada ki bri perkhat tangban deposit tangban pen rung hapo kli bri pim sngam eki jing don kam nuki ba pimetri kam mat ki pimya kam labor ariang ka jing kai dong pi ka jing kai dong ki kan wan sapi lara ki bri ki long kum time ki perkhat tang chu deposit ba tang chu pen rung ba haki khna dong ki te hangta ka system lu kan fail ban mental ese kitien yung kilawan sisa haka jala jungi larangi perkhat ya ka education kum ka liberation jing perlait loy na ka jing bet na ka jing dum larangi burom ka education halo kata time tiki breru kinmi ki balong gumda mentang poi bang sa ka ju balai bang mentang bun mag brekim ko deng mas kim nge ba dong corona bakim nge ba kim ko ban sim vaccine baka dei na ka education ngimlat ya kata minta labun bun sedam ha baka Meghalaya jungi kamla ban pen pas ki breu jong na jong ru kamong ban pen pas ju bor tama ka education system ban test examination kinong hikai ki review panels kini ki ngim dan shu ngim perkhat shu education ngim perkhat tangi kane kadang ko school ba mi thamai menta shipho hajar shi banai haslong jungi shipho hajar shi banai pia ban se kum ka fees kanong mut ki breu ki beduk pasuk kilna ban pai ki khun ki kata school kinumla lanu sipo wajar tingi IT ya ki private players tama ki private players kini ki school private ki school riusimet kinumla ata ban pen im ya ki education katu kadika kamram jongka sarkar kadika kamram ban pen im yang ya ki government schools pen bha pen tip top ai ki bikin yang kapal pen pi wat ia kan kon jong Pule fre pedagogy of the oppressed taman pimyo ni kot ko naskawi kot but democracy and education kabadai do nong tho John Dewey puli ka to
Katuru ko di free pero atli ni ko pilau nyo free online. Pule gini ki kot perlok namar ba. Let's say kan ketik jemut dia pe. Kam tam nepi di gino hikai. Taman nepi mdei ru pule. Sobha Kmen. Pisung kumno spang kani ka jing le jung kami kalia ka SSLC. Hato pisung hunne, pisung ro kumai ne. Hato kumno ngila aban pen kala ya ka sistem jungi. Kuble chbon.